Ki Khubor Ka Batesi TV. Sophistication meets style. The stylish trendsetter SUV is in town. India's first coupe SUV is now in Shillong. Net Foodish. Ordar mapi, nginwan ramangi hakerdob ying jongpi. Kaskul ba Northeastern Hill University. Dagajing skol sarong kalapun kup burom yalau jong ukna pule. Samla Welkinstone shadap ubala pendep ya kajing yai kejat kabal lai spa sanpo kilometer kajing jengai. Bat kala shimpor kumba prasngi ban poi syakatong. Samla Welkinstone ulas dang kajing yai kejat naganong ba Itanagar jong gejala Arunachal Pradesh. Haga lai pau tarik unai lur hado banda poi hanong ba Shillong mentagasngi ka pratarik urisau. Kapang pedeng jong kajing yai kejat jong ni Samla kadai Healthy Minds, Healthy Lives, Walk Against Drugs. Uni Samla udai ubapuli haga third semester botany nehu ubasyong basa hamaulai mauyong rim. Haga jing yakran bat kabate CTV Samla Welkinstone. Ulaya tu baga jing yai kejat jong kadai ba usngau tanat nadu dang red karta. Bat ulaya tu ru ba mensyam snem haga arpun riu tarik ukelalengkot ulaya kejat na mauyong rim. Shadow siya sorang kam bat ulayo ya kanam haga Asian Book of Records. Teka shoban sedang iki ki kilometer berjenga ngi sedang shoka berat ngimpoi perkari ra kita ki por ba ngin ya hadu wat kini ki kilometer kan namar hatu ki por ngi ya kai san kilometer si jingyat kai kum tu ya kai jan me ya kai panga kum tolan ni hapor BST ta kanang mi ki por par ngilaya ya ki ju ki jaka ta ngila kwa na banya saki wei shawai shwai ta kat banginang le chui kanang kamjenga ta kumta ka kilometer kanang kio ban ngisam ba ngila banya tangi ya kamjenga sisu hado ba minsam snam ngila yo un break ka wi ka record ha isha ta kani ka record ka ba dan ka bangi ngisat menta ka de 101.54 lingba ka jingarap hi jang ki team hi ki ba dan lang ban nga ngalala bande kata kini ka ni record kadi Asia Book of Records maximum distance walk in a single day. Dan mentapat ngipoi sedu ni pun bangi ya sa Arunachal sini sa Itanagar. Da ka wei ka jing temu jang ka jing ya jangin ate ka bangin penkiu ya kini ka jing ya but habangi temu pa penkiu ka jing ya ngi kwar banra ka khubor kan saki wei ki breu saki wei ki samla ki ba hakini ki kerta kumba ngilong ta ka jing thu ka bangi la jet ningkong ngi khlam jet ni drugs hanrai habangi pechpat ka khamlong kan san bar ka khamlong kong san bar ka khamlong ka wei na ki ba ngi ba ka bangi I dan kam bangin keran chapang ta hakini ka jing ya jangi na Itanagar sa Shillong ngi pen I sa ki bro boro ba ningkong mangi hi ngi persai drugs ngim kwa ba kajing im jangi kan jat ho drugs kawi pan ngi khot ngi weru ya ki wei ki para samla bakin kiar no drugs ta ngi kentui ki para samla bakin shimya ka no ka sinjam ha kajim ka balong ka babha ar ka balong ka bom kta ya kajing im jangi lan ya ki bahaya ngasam na ya ka imlang salang ki hakni jelenti ta mshim ladan namun puntut kajing tut ta kawan hitang na ka jingshit kasni lanna jingshit kasni uslap patang ila labyang ki raincoat ki jingpong jangi ta lada slap ni ya bet lada shit kasni pat nimla banya namar kamet kala khlut pala ha jing ya ta reina kalyang ki bru ta kim dan kino ki ba puntut ki bru ki ba ngiyakran hiru ki kelingi ke kata bar hadian bangi batai ta ki support bingi ki bro ki bawan keren hingi ro ki keli da ki ang pili ayu ngi angi let nane sa ona Itanagar sa Shillong ta ki la keli ki shukli pat ki jeng keli long baki ki keli kan lada kalong shnga ne am kene men miet ngi le akum no ta ngi am pat ba men miet ngi sa haki jaka hakita ta ki lada kalong ta kalong ka bah ba pili akum ne bar ki kersan mi hi am khum dun ni softi ra namar ngila lang hi sanur kumto ta ladang ya mensi ta kam da sir thani ra namar
mesti kali ki buan taki beli lang ki buat lang meda kali teng men mir pa dala mir kum tu ta iwe ni ki beli lang ro ila isno smart so sting lang te yang ya lang te ka pensingan i maninga ke ta men step pat di we na marang dan sangut ta sadiwe pat men step rodang step ila pensingan la kwa ya step lang kum tu ta men step men mir ki ngadon ki ba ya pensingan na marang kan ta men singi pa ladang ya marwe ki buat beda kali hajan hi mestap ni buat thong teng ibu henry bujitek henry kidan pa kisingi ba na kaja ka sa ka bangi di banyak ka kamjengai teng ki hotel bangi sa kim clear hakapor badang sha ni hakapor badang dum modong te ngimlar ban poina ban mi na dang kloi ban poin rubuji tek nomor teng kidang supli henry buji tengin dang hami henry buji singi poina henry steng nyo buji amta te hakoi kasingi teng sedang henry teng dengi sa hotel ngi ban sedang kam kloi teng ngi ban sedang kam slam kendian kini kejinya ta nomor ba wala dang amyar hi man kasi hi ladang lich national dang one class ni hu lane da nga hablich national ya ka arpo lane ka arpsan kilometer si singa dang ya bet ka dang long average kenya ka arpo teng ala banya datang khasan teng pangaya schedule lai po kilometer te kalalong no kamdi shu ka bae kenya kalalong kum ka kabang shule biman kasi kalau long suk ken yang ada ka jingmani sta kam dan kam shu ban struggle ni kalau long beda ka basuk nak kalian kino hikai ta ki ya ka ni ka jingle ta ki makir kisngo sarong hi namar ba na daki paulak ki khnaru kanungut hin dan bele ta nak kalian kino hikai ni hu tang ngej ba maki kiman ban benar marsen poi kilapan pa yo ka jingman kilapan pa ki derbo pu samrkhe ta ngej ba maki hi ki kersan bat ki kimsim lakhang denti yang kani ka jing ya denti por nga kwa ban pa ni ka jing ram na ki pat ba ka jing thmu ka basa sedien kadang buan bat nga kwa ban pa ni ka jing rap na ki pat ba omde na kaliang ka pisa wat lesi henry ka pisa ka long ka ba dan kame ban nginang le shishu ikinya stingkar tingkaru kalau long ka ba yarap sibuan henry ngim kwa stingkar ngim kwa kano tingka ngisu kwa yaki pat ba ki ba pendan kami kini ki social media bakin follow yangi ha ka social media nomor link ba ka jingarap jang pi ban follow yangi ha ka social media lada ngidon sisa ki following ka ba klan ngila banyak sponsor naki brand naki te link ba kani pila banyak rabingi berka jingkersan jang pi kan yarap padingi but nginang la shishu ban le ki kam ki bakam he adia kamesij ka ba ngadon sikit samla kalong ba lada kidan kano ka thong la ni kano ko jingkwa ka baningkong ki di ban tristam ka bar ka ba kinum ya kano ka kamtang stingpor but ka bakong sang tampat ka bakin pin sapreng ya kani ka thong ka bukiran kin yathu khana skibreu namar ladangi yathu skibreu ka thong ka bangidan lese kibreu kilaban kran ben ani kin kran kumno ngi ma henrai lingba par ka jing yathu lani jing yalap jingi sphang ka thong ka bangidan par ngi kendu par kibreu ki ban la ban yarap ngi te kumni hi ngaru ngalong nga yathu bang yalap skibreu ka ka thong ka bangidan te ngakendu par kibreu ki ba la ban yarap yang lese kendu hi sibuan jat kibreu henry ngam jupen skap kibreu ki ba penduk mensiam ngai skap kibreu ki ba ai mensiam but kamta hi kat banganang itu nganang lap kibreu ki bala banyarap hakoi kaliang dang itu sahiwe iwe yarap hakoi kaliang hakiliang boper hakabakhadu lada kelum ikini baro ka kini baro perki sna ki pelong ya koi ketim berkani koi ketim per kayarap yanga hi bangan poi sha kathong ka banga kwa te kumta hi ka jing hikai ka ba ngayo na khani de ba lada ngidon kanu kathong ngidi ban penpau perthebe ngidi ban share be khani ka dream ka bangidan